Hadien ba la shu shong dum baroh san bnai na ka jingsniew u transformer, ki nongïalam ka shnong Umtning ki la hap ban wan ïakynduh hi ïa ki officer ka Meghalaya Energy Corporation Limited, MeECL, namar ka jingkular u MLA kam shym la urlong satia ban pynmeh bording. Mynta ka sngi ka 21 tarik Risaw 2024, ka shnong Umtning kaba hap ha Mawkynrew Block, East Khasi Hills District, ryngkat ka jingsynran lem ka FKJGP Mawkynrew, ki la wan ïakynduh ïa u Executive Engineer ka MeECL ha Lumshai, hadien ba ki la lynga ban ap sah ïa ka bording haduh bun bnai. Ki nongïalam shnong ki la pynpaw ïa ka jingsngewhun mynsiem hadien ka jingwan kynduh ïa u Executive Engineer, uba la pynthikna ba u transformer un sa poi noh kumba ar sngi ei ei ha ka shnong Umtning kaba hap ha Mawkynrew Block. Nga wan na ka shnong Pyrshang, nga bat kum u secretary shnong Pyrshang. Te nga kyrteng dei Bastian Nongrum. Te ngi wan hangne hapoh office MeECL ban kyrpad ban peit ïa u NR post namar la bam sarang ba jan khyllem. Te nga ai khublei ïa ki president FKJGP ba ngi la phone sha i ba in ïarap ban ïarap lynti lem ïa ngi shangne. Te nga ai khublei ruh ïa ki engineer ba i la kular ba ki ong ban sa phah ba ban peit noh ïa u NR post ba la jan khyllem. Tang kumta. Na ka shnong Umsning, Block Mawkynrew, ngi ba dei ki seng longkmie ba ngi la shem shibun bah ki jingeh hapoh ka shnong jong ngi naduh u bnai ba san haduh u mynta u bnai ba 10 ba ngim ïoh ïa ka jingshai hapoh ka shnong jong ngi. Te bad ngi ai khublei ïa i engineer jong ngi ba i la pynpaw ïa kito ki kyntien ba ngi la leit ïakynduh ïa i mynne ha ka office jong i ba i ong mynta shi sngi ar sngi ngi la lah ban pynpoi ïa transformer hapoh ka shnong jong ngi. Te ngi kum ki seng longkmie katno ngi dap da ka jingsngew kmen kaba khraw, ka jingsngewnguh kaba i la shimti, i la pdiang sngewbha ïa ka jingkyrpad ka jong ngi, ïa ka jingïalam jong i president jong ngi na ka Mawkynrew Circle iba dei i Shalan Star Mynsong. Te ngi ai khublei ïa i iba la kloi ban pyllait ïa ka por bad ngi ki seng longkmie na hapoh ka shnong Umsning, ngi kiba ïadon hapoh ka FKJGP Umsning Unit. Bad ngi khot ngi wer sngewbha ïa ine i longkpa jong ngi na ka poh ka shnong Umsning ba in wan ïasynran lem na ka bynta jong ngi ba i la thrang shisha naduh ka mynsiem ba ngin ïa poi ha kane ka jaka. Haba ngi la ïa poi kane ka jaka ngi la ïoh ka khubor kaba bha na i engineer jong ngi. Katno ngi dap da ka mynsiem kaba sngewkmen bad kaba sngewtynnat haba i engineer i la jubab ïa ngi ïa ka khubor babha. Te tang kumta hi ngim don shuh kumno kumno ban kren, ngi la dap da ka mynsiem kaba sngewkmen haba ngi la leit ban phai sha la shnong sha la ka ïing ka sem shibit, ngi la ïoh ban rah ïa ka khubor kaba bha sha ka shnong ka thaw jong ngi ba la step la shi sngi u transformer un poi hapoh ka shnong jong ngi. Bad nga ngeit baroh ki longkmie jong ngi kiba sngewkmen suda hi namar ba ki khun baroh kiba da ïaleit skur suda. Namar mynta ka shnong jong ngi, ngi ki longkmie napoh ka shnong jong ngi ngi la kohnguh bad ngi la shu burom ïa ka jingbatai jong i MLA jong ka Mawkynrew constituency kin. Ma ngi ngi la leit ban ïakynduh ïa ki MLA jong ka Mawkynrew constituency, ngi ong ban pan da ka light solar ban thang tam ban ïohi ban pynpule kot ïa ki khun tang shi kane ka por. Hynrei i ai ka jubab ba i ong tang mynta shi sngi ar sngi ka transformer ka la poi. Haduh mynta kam pat poi. Te ngi ki longkmie ngim lah shuh ban ïaishah ïa ka jingkren jong i MLA jong ngi. Te ngi wan kin ban ïakynduh shane shapoh ka office jong ka lum jingshai ban ïakynduh ïa i executive engineer jong kane ka lum jingshai. Te tang kumta hi. Nga ngeit ba la biang hi, tharai baroh longkmie la ïakmen hi. La ïoh khubor kaba bha. Shi kyntien kyntien kumba la ïadon lang sha kane ka jaka. Ngi la wan khnang naduh na shnong da ka jingsngewrit ngi wan ban kyrpad ïa ki nongtre kiba dei hok ban ai ïa ka bynta ka jong ngi. Nga ai khublei shibun ïa baroh lang ba don lang ha kane ka jaka ba mynta khnang ban poi sha ka kam kaba bha kumba ngi mut ngi thmu naduh na shnong, kumta ngi kwah bad ngi kyrmen ba kane ka light kan poi noh ha shnong jong ngi, katno ka jingduhnong ba lip ka light ban trei ka kam ju lah re ban nang ei bad na ka liang ka light, na ka liang ka phone. Katno ka jingduhnong ka jong ngi iwei pa iwei ha shnong jong ngi ba ïa bat phone. Tang kat ban plug ïa ka phone ban pyndonkam ruh ym ïoh re. Hap ngi plok sha ïing jong ki briew, don kiba shim pisa, don kiba ym shim pisa. Ngi shu hap ban leit plok sha ïing jong ki briew, katno ka jingsngewduhnong ban ïeh noh ïa ka phone ruh kam long. Katba ka kam pat mynta ka ïaid beit ha ka phone te. Ki khun ha ïing ruh tang ban pule kot ban thok sam noh ruh ym ïoh lait re. Te nang ei leh kumno kumno man re. Langwir katno nga bun sien nga la pyrkhat ba da kumno ngin leh ban aiti noh ha i president seng FKJGP jong ngi. Tang ba shu pynap beit kata ka mynsiem ban ong ba hap ap ïa ka bor jong ki nongtrei ha shnong, ki rangbah jong ngi, ki sordar ne ki secretary kiba hap ban peit ha ka shnong jong ngi. Hynrei bapli ki la ïa pyrshang ban ïa wad, ban ïa leit ïa kynduh. Hynrei ki nongtrei pat kim shym la ïa sngap satia. Te kumta nga shu pyrkhat ka mynsiem jong nga marwei nga ong ban phah noh beit da kumno kumno ban tur da i president seng jong ngi, namar i president seng jong ngi na bynta jong ngi hapoh ka shnong Umsning na ka seng FKJGP katno i long iba kit khia shisha na bynta jong ngi ban ïalam ïa ngi sha ka jingbha. Kat kaba ngi kyrpad ïa i, i ïarap beit ïa ngi ha man la ka por. Te katno nga sngewnguh, nga sngewburom shisha ïa i ba i dei iba kit khia eh haduh katta katta na bynta ka seng FKJGP hapoh ka shnong Umsning ka jong ngi. I dei i nongïalam iba kit ïa ka kam. Te kumta ngi ruh ngi sngewnguh, ngi sngewburom ïa i. Katno ka mynsiem jong nga ka kmen ba i wan lang bad ngi sha kane ka jaka kaba mynta. Te tang kumta hi kyntien, khublei shibun bah ïa baroh khoit, ngin ïa sa leit suk noh. Office na ka jingeh na une u transformer ba mynta la bun bun bnai, ym ïoh naduh bnai ba san. To la wan tang shi bnai phra u la duh noh. To na bnai phra pat ban buh da ba tang shi sngi ar sngi pat u la duh te. Ngi wan biang ngi shane ngi la wan pat. Ngi kynduh pat kin ïa ki MLA. Ki MLA ba ki la ong ap shi ap, ap shi ap. Naduh bnai ba phra haduh mynta bnai ba 10 ym pat ïoh. Ngi la phone, ngi la phone, ngi la kynduh MLA ruh. MLA pat u ong ap shi ap shi sngi ar sngi. Ym sa ïoh, ym sa ïoh. Te na ka shnong pat ngim lah shah shuh re. Ngi phah kin don ki pyrshong ki don na ka siang FKJGP, ngi phah ban ïarap kin ban ïa mih lang ïa shane ban ïa wad ïa u transformer shane. Te kynduh u engineer, te u engineer u la kular, u ong ban ai ban buh noh mynta shi sngi ar sngi hi. Tang mynta hi te ngi la kyrmen kin ban ïoh ïa u transformer ban wan noh la step la shi sngi. Na kaei ka daw ba u long tang shi sngi ar sngi, na kaei ka daw, kham ong ei kata ne, na kaei ka jing, na ka liang jong u ba um tip ne, na kaei u kham ong re, kaei, kaei. U ong ba um tip re, ba shu wan khat khat te mynta te. Na ka liang jong kitu ba phah ban ïarap ruh, kim tip re tharai, shisha tharai, ban tip re. Mar sngewrung ma ngi ki kyndit man de kitu ki engineer. Ba ma ngi pat la shane MLA jong ngi te. Ngi ban la ïa phone ngi la ïa leit kynduh sha ïing MLA ruh. Ïing MLA ki long to to ngi sa. Yn poi to transformer te. Haduh ar bnai lai bnai yn poi transformer te. Ngi mong sen ngi sa wan. Ngi sa wan ïarap ngi. Da ngi phone ïa MLA ruh teng teng um shim, teng teng um shim. Bun um shim re. Bun kong mata. Shim bun kong. Oh, ba kham duh sliam. Em, la bun sien, la bun sien. Oh, mynshuwa na kata kawei ka dong ba sharum ong. Em, la kham shim por he tang ba. Kane ka dong ba shong ma ngi tang mynta kin. Shim mynta kin la. Haduh san bnai ruh bnai. Ong ba shim jong ïa hei mynta ma i shaniang da no kiba shong da rum. La wan batai ngi kane. Long ha kane ka transformer kan, ba ngi duh ha Umsning Block Mawkynrew. Mynta la katno bnai phi ong ka la duh? Ka la naduh bnai ba san. Haduh bnai 10. Bnai ba san, ka la wan duh na bnai ba san, to la wan ban kin ha bnai ba phra. Bnai ba phra, tang sngi sngi, ka la duh biang tu transformer wan buh. Ki wan buh duh ba sngi. Mynta ngi la ïa leit sha office, ngi la pyntip u SDO. Ngi la leit sha u MLA. U MLA ki ong to nga sa phone, to nga sa pyntip. Haduh mynta ngi la phone, ngi la phone, ngi kynduh ong to shu shi sngi ar sngi, shu shi taïew. Mynta ngi sut ngi por haduh ne ba. Te ngi bang ser ban wat jingïarap ngin. Da kine don ki seng ha shnong ne. Wat jingïarap ngin. Nungba ini i president. Ngi wan. FHP Mawkynrew Sapir ngi wan ki don kine ki shnong, Umsning bad shnong Pashang ki wan kyrpad ïa ngi ka seng na bynta une u customer uba la duh hapoh Umsning u la pathie ruh na bynta jong une u post ba la sarang hapoh Umsham. Te na ka liang ka shnong, ka shnong Umsham ka la ai, ka la phah application hangne hapoh office, ka la don mynta shi snem ei, ka la don hi na ka liang ka shnong. Ryngkat bad nga ngi wan lang ha katu ka por, te ka wan ai da application jong ka shnong. Hadien natu kane office pat kim shim khia ïa kata ka jingkyrpad jong ka shnong. Te na ka liang ka shnong pat ka la phone, ka la pyntip ïa nga u president jong ka seng ban leit wad, ban leit jurip lane ban bud dien ïa kane ka application ba ka la ai hangne office. Ynda ngi la wan mynta ngi sngew ba u engineer u la shim khia shisha ïa kata, nga ai khublei u engineer ruh ba u la shim khia na bynta jong ka Pashang, u ong ba ngin leit jurip, ngin phah jurip ïa ki SDO ha shnong Pashang ban ïoh peit ïa kitu ki post, ban ïoh kylliang noh ïa kitu ki post kiba donkam. Te na ka liang jong ka shnong Umsning ruh nga ai khublei ïa utu u engineer mo uba la shim khia hi mynta. U ong ba ïa une u customer yn phah na hi mynta shi sngi ar sngi haba ïadei bad ka Umsning. Kine ki nongshong shnong na kata phi ka daw namar ba kine bapli ki nongshong shnong ki la leit ha u MLA ki ïathuh ïa nga. Ki pan jingïarap na MLA. U MLA u shu kren beit tang ïa kata ka ktien to shi to. U la wan shi la wan. Te hadien nata phi kine ki nongshong shnong bapli por mynta pat ki donkam ïa ki khynnah skur ban pule kot lade ban ha kano kano ka bynta mo ka lai jingïaid kaba bun te ki la ki don ki unit jong ngi hatai Umsning, Umsning Block Mawkynrew pat. Te na ka liang ka unit jong ngi ka pyntip sha nga u president ban ïoh ban wan phah ka jingthoh hangne hapoh office.